Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 11 haduh 26. Namar ba uta u briew u la snoh ryngkap ïa u Petrus bad u Ïoannis, u paidbah baroh u la lyngngoh ngaiñ bad u la mareh sha ki ha ka tyngkong u Solomon, kumba ki ju khot. Haba u Petrus u la ïohi ïa uta u paidbah, u la ong ha ki, Ko rangbah Israel, balei phi la lyngngoh ïa kane? Balei phi ïa peit seh ïa ngi? Phi tharai ba ka la long da ka bor ne ka jingriewblei jong ngi ba ngi la pynïaid ïa une u briew? Uta U Blei jong u Abraham, jong u Isaak bad jong u Jakob, uta U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, u la ai ka burom U Blei ïa u shakri jong u, u Jisu. Ma phi phi la aiti ïa u ha kiba donbor, bad phi la kyntait beiñ ïa u ha khmat u Pilatus, wat hadien ba u Pilatus u la rai ban pynlait noh ïa u. U la long uba khuid bad uba bha, hynrei phi la kyntait beiñ ïa u. Bad phi la kyrpad ïa u Pilatus ban pynlait noh pynban ïa u nongpynïap briew. Te kumta phi la pynïap ïa u nongseng ka jingim, hynrei U Blei u la pynmihpat ïa u na kiba ïap, bad ngi long sakhi ïa kane. Ka la long ka bor jong ka kyrteng jong u kaba la pynkhlaiñ ïa une u briew bad koh. Ïa kata kaba phi ïohi bad phi tip la leh da ka jingngeit ha ka kyrteng jong u. Ka la long ka jingngeit ha u Jisu kaba la pynkoit ïa une ha khmat jong phi baroh. Te mynta ko para jong nga, nga tip ba kata kaba ma phi bad ki nongïalam jong phi, phi la leh ïa u Jisu ka mih na ka jingbieit jong phi. La slem ba U Blei u la pynbna da ki nongïathuhlypa jong u baroh ba u Messaïah jong u u dei ban shah shitom, bad u la pynurlong ïa kata ha kane ka rukom. To kylla kaba mut, namar kata wat duphai sha U Blei, khnang ba un dup ñiad noh ïa ki pop jong phi, khnang ba ka ïa jong ka jingkhlaiñ mynsiem kan dup wan na U Trai, bad ba un dup phah ïa u Jisu uba long u Messaïah ba la jied lypa na ka bynta jong phi. U dei ban sah ha bneng haduh ka por ba un sa pynthymmai ïa kiei kiei baroh, kumba U Blei u la pynbna la slem ba da ki nongïathuhlypa bakhuid jong u. Naba u Moses u la ong, U Trai U Blei jong phi un phah ha phi u nongïathuhlypa thik kumba u la phah ïa nga, uba dei na ka jait ka kynja jong phi. Phi dei ban shahshkor ïa kiei kiei baroh ba un kren ha phi. Jar u bym shahshkor ïa kaba uta u nongïathuhlypa u ong, un shah pynduh khoit na pdeng u paidbah. Ki nongïathuhlypa baroh kiba la kren naduh u Samuel ter ter ki la pynbna ïa ki jingjia jong kine ki juk mynta. Phi long ki khun jong kito ki nongïathuhlypa bad jong ka jutang kaba U Blei u la ïateh bad ki kpa jong phi, haba u la ong ha u Abraham, Da ki khun ki ksiew jong phi ngan kyrkhu ïa ki paidbynriew baroh jong ka pyrthei. Te kumta U Blei u la jied bad u la phah ïa u shakri jong u ha phi nyngkong ban kyrkhu ïa phi da kaba pynphai ïa phi baroh na ki lynti basniew jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 8, ka dkhot 1 bad 4 haduh 8. A Trai ko Kynrad jong ngi, katno ka long kaba khraw burom ka kyrteng jong me ha ka pyrthei baroh. Uei keiñ u briew ba me pyrkhat ïa u, pynban me la thaw ïa u kham poh khyndiat ban ïa U Blei hi. Me la ai ïa u ïa ka pansngiat jong ka burom bad ka jingshongkun. Me la pynlong kynrad ïa u halor ki kam jong ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u, ïa ki langbrot bad ki jynri baroh, ïa ki mrad khlaw ruh, ïa ki sim ka suiñ bad ki dohkha ba jngi hapoh duriaw. Ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 24, ka dkhot 35 haduh 48. Kita ki arngut ki la ïathuh ïa kaba la jia ha lynti, bad kumno ki la ithuh ïa U Trai ha kaba kdiah kpu. Katba ki dang ïakren shaphang kine kiei kiei, U Jisu u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong, Ka jingsuk ha phi. Da ka jingtieng bad ka jingsngewtriem ki la tharai ba ki ïohi ka snaiap, hynrei u la ong ha ki, Balei phi ïa kulmar jingmut? Balei ki wan kine ki jingartatien ha ki dohnud jong phi? Peit ïa ki kti bad ki kjat jong nga, bad to tip ba dei ma nga hi keiñ. To twad ïa nga, bad to ithuh shai, ka snaiap kam don doh don shyieng kumba phi lah ban ïohi ba nga don. Katba u ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa la ki kti bad ki kjat. La katta ruh kim pat ngeit, bad ki dang lyngngoh, bad ki dap da ka jingkmen kaba palat. Kumta U Jisu u la kylli ïa ki, Phi don ei ei hangne ban bam? Ki la ai ha u shi dkhot ka dohkha syang, bad u la shim, bad u la bam ha khmat jong ki. Hangta u la ong ha ki, Kynmaw ïa ki ktien ba nga la kren katba nga dang don bad phi, baroh kat kaba la thoh shaphang jong nga ha ka aiñ u Moses, ha ki nongïathuhlypa bad ha ki Salm, ki la dei ban urlong. Nangta u la plie kdar ïa ki jingmut jong ki ban shemphang ïa ki jingthoh, bad u la ong ha ki, Kumne la thoh ba u Messaïah u dei ban shah shitom bad ban mihpat na ki ba ïap ha ka sngi ba lai, ba ha ka kyrteng jong u dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ka jingbap pop ha ki jaitbynriew baroh sdang na Jerusalem. Phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Ka Gospel jong U Trai.